balai ba une Usyahid Kapoor bat kane ka Kareena Kapoor kia jengai no iwe hadin iwe bat kata ka jing ya ik ka jongki ka syukut no haka jing ya dei ka jongki iwe hadin iwe bat balai banga kwa ek banwan ra ya kane ka story syapang kini ki arngut hoj ngatip baki daun katukat ni kinung kersyan ke ba ik ki jonga ki kwa bangan wan ra syapang kane ka story syapang kini ki arngut bat khendiat ngania phai ka jing ya dei bat ka jinglong jingman bat ka jingya kendu ka jongki ni ki arngut long ba de usnam ar hajar saw bakini ki sedang ya kabani kendu ningkong bat ki sedang ru ya kabani trei ringkat ya ki kam ki jongki de hakatu ka film fida bat khendiat ngene phai ya ka jinglong jingman jongki ni ki arngut kini ki arngut ki long kita ki actress aktor ki ba paunam hapo kari India hi bar kawai bat long ru bakine arngut kideru kita ki actress ki ba bhabriu ha hakitu kisngi ki por ki balalai ngo bat long katu kan ni por pan ka jinga dei ki jongki ka sulong sep e no ngala banong bakata ka jinga jan ka jongki ka syukut la ka kut no dei usnam ar hajar nyo hadin bakila dei ka ban penmi ka ka film chup chup ke bat ka jap wi mat bat dei nadu ka tu ka film jap wi mat baka jinga dei ka jongki ka suja ngai no bat habangi wat ka daw tan rai om syam lala ka ban syam naka e ka daw bakini ki arngut ki suja kansan no ya kata ka jinga dei ka jongki iwe hadin iwe bat khendiat habanga tip bat ka jingwat jingtip ka jonga ba kini ki kemi ki pa jong ka ni ka Kareena Kapoor kim sngu tanat dalile ruem ya Usyahid Kapoor ba undon jinga dei bat ka khun ka jongki yole se de na ka daw ba ka panlong kini ki arngut ba kata ka jinga dei ka jongki ka syukur la ka kut no bat ka ni ka por ka bamta ngam syam la don sibun ke benta ya ka bani kren syphang kini ki arngut renga kerpat hikum kino kersyan ke bi ki jonga to share to like but to subscribe ka ni ka channel ka jonga khnang bangan dangla ya ka ban wanra sibun ki jinga tu khana la ka long ki aktor actress bat ki we kwe ru kumju te tang kini ki kantin ki bakhandian khublei sibun